Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka la si ublei ka shitrik unailar arajar arpuar kalarai ban pha ra jing tho sha ka sarkar jilla na ka banta ban dawa badai ban pensangian nomor dor ya ka jing thumu ban pentrikam ya ka criminal procedure code bat ya ka code of civil procedure ha barok ka we ka jilla u chief executive member jang ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Khan ha ka jing keren bakila pathai kubor le thu baka council kan yang baik halor kan nongrem baka kepada penteri kam hapo ka kashari jong ka district council kan ya baik kompo julong nadu isnam bala penkhai ka autonomous district council namarba lada ka sorkar kan penteri kam ya ka criminal procedure code bat ya ka code of civil procedure ki kashari jong district council kin sadu no ya ka bor ka ikhtiar namarba ya ka jingtian bishar ka bala le de ki village code bat ki additional subordinate code ni ki kashari bishar jong ki hima on sa shimtino daki district and sessions court jong sarkar jilla kibadan haman laki district shushu bat titos le thu ru baka council kala rai ban persha halor ka jingthu jong sarkar ban pentrikam ya ka limitation act kadaw ka long ningkong ban batay halor ka ni issue ban brief ki MDC bro kha ka impact lani ka jingkata lada pentrikam dakani ka notification na ka sarkar ya ka CRPC bagi ka CPC habarok ko ka state ti shwai jong kani kala adon ka jingalang hapo government ya ka bala khat dau commissioner secretary jong ka DCA ya ki lightly ki district council ya ka bala bikmat da ki law officer ki jongi lani ki legal council ki jongi ha ka ti ka jingalang ka bala long ha ka sit ho dieng la danga makala last Friday ti ka bami na kani kecing alang suangan batay ki kalong ba nakaliang jong ka sarkar kala rai ba ban rilok ya kani ka proposal lani ban kni bania suar bat ban penkre ru ya ka draft notification ha ka bayade ba kani ka extension ya ka CRPC ba CPC ha baro ka state bat ya kani ka draft on sapha syangi ka council nakabantaban ay abuse ke jungi tiga benta ka baningkong menta halo kani benta ka long ba ngidang upshwa ya ka ni ka draft ka banwan na kaliang government ya ka bangin se discuss na kaliang ka jungi ka council lani kaliang ka EC bat ki legal council ke jungi kabaar ha kani ka jingelang menta kasni la ya pan paulut hi daki MDC barok khai ki bayadan lang klem da pej na kanu ka party nama kani kadika yap ka im jong ka council tinggi layarai mentaka siba ya kata ka party affiliation ka jongi ibu syadid rei ni wan ha kini kecingelang da kata ka mensim ka pasukya kumki MDC na ka banta kani ka kam ka bakta ya ka ikhtiar ni ka bor ka district council te ni layarai lang bangin ai da ka resolution sya ka state government ha ka ba ni layarai ba ka kani ka notification kam day ban kata ya tibor baga district council kala don lepa hoy kasyong ha government ha kanur kom ban extend nani ban apply ya kani ka CRPC ba CPC ha ki code ki jongki henry nakaliang ka council ngiyang bay ha kanong rim baya ka ka bala judan ka bala jutrikam da kini ki district council code ki jongi ka de ban ne swa kumta kata ka de karai ka bangina sim bat insa pha state government bakum juru ila shimru ya kawai karai bakani karai kalong ba ngin persya bet nakaliang ka jungi ya ka jing thumu ban pentrikam ya kani ka limitation act ya ka jing pentrikam ya ka limitation act state ka jungi te kani ru ka de kawai ka banta ka ba ni kwa ba ne kren ba state government pi kum bangala kren ha gitu ki sengi ki beladap ngong balada pentrikam ya kani ka CRPC ba CPC habaro ko ka state ka bamut ba kitu ki district session code jong ka sarkar ki badan ha ki district ha ki subdivision kin sayo kaju ka bor kum badan ki district council code ka bamut ki ban sala ban trial
ya ki kies la ka dei tribal pra tribal ru kit sala ban tribe te hoi kadon ka jing ong na kalian ke AG ba wat mentaru ka CRPC ba ka CPC ka trikam hagi district council court Henry kat kong ka jing pensai jong judge ka long bai ka trikam bai tang ka spirit ngimpat petrikam ya ki technical jong ka CRPC ba CPC Henry petrikam tang ka spirit jong ka te balai nga ong bakan kata lada pentrikam ka bamut ba kitu ki district council district session court ki badan ngala ong bakin satrikam no kum batrikam ka district council court tena ta daw ka pentrot bor bat mdai tang ba ka pentrot bor ru ka ba ma man ta ka long ka kata ya upai ba hingan shu ai nuk sai phi kidon ki kies ki babun kam tam ha ka thain riwar ki baju ya keni jaka mo ya ni put jaka ko tu ti ki babun ki kies ki site trial tang ha ka level jong ka village court badan ru ki kies ki ba trial tang ha ka level jong ki additional subordinate court ka bamut ki court jong ki hima ti kamut tang hang tu kamut kala abyang den re lada pentrikam mentai ka CRPC kamut kitu ki kies bro khoi kinwan da apa district session judge dia ka bamut hang ni ru ladangi pentrikam itu kan kata bahkan simpor da ki post nam kan simpor da ki snam ban settle ya kini ki ku te takadaw ngi na kalian tu ngi kwa hi baka ka bor ka practice ka ba ngilale menta da ki post nam nado ba yo ya ka district council ka de ban ne ba pete dengan itu ipi ladala pentrikam ya kani gajing temu ngasuk tu baka board yang ka district council court kanum dan board su la dilute no but kabamut hi ba ya ka power jong ka judiciary na po district council asim no jika kum gajing batai jong lawyer mentan kani ka limitation act kalong kum ni ki kalong ba kidon ki case subu menta ngan su ai nuksa udan ubriu bakam ya ka caka kabula syong la palak khat asnap kamut kat kum kani ka limitation act kamut phim la syu ban yo e to saka so ta kamut ba kadon ka limit ka ba hapok atas nam la da unong syong wai ukam me ka tu ka cakaru kamut ba ula long trai hadir khat asnap tikani kan kata ba ya ki kamtam ki cakar puta ki jungi kamtam be dei ba khando siap ya ko kombat khando bat siap jungi hapok ka ri ka jungi ngidang perkere menta te hapok kani ka tayo ra sa ko hoi ki ong hakarai jang to meeting ki ong pangkin perkere ka draw pati kani ka draw kin sapha sangi ki tu konsel na banta bangin ai ka views ka jungi up show ka ya ka draw na kalian ka jungi nginang go ahead ya ka resolution